Ngim don shuh kano kano ka jingpynrem da ki dak lama ïong. Ka Dorbar Shnong Erpakon hynne ka sngi nyngkong ka la kyntait ban leit ïashim bynta ha ka jingïalang wanrah jingsuk ne peace meeting ba la khot pynlong da u Deputy Commissioner halor ka rai jong ka shnong ban beh krad lut ïa baroh ki bar jylla kiba sah wai bad kiba trei bylla hapoh ka shnong, kynthup ïa ka dhaba RN Sharma Hotel napoh ka shnong. Ka Dorbar Shnong ka la shim ïa kane ka rai ha ka dorbar ba la ïashim bynta da ki nongshong shnong bad kynthei bad shynrang, kaba la long hynne ka step sngi nyngkong. Lah ban kdew ba u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi, Arpit Upadhyaya, u la khot ïa ka jingïalang wanrah jingsuk hapdeng ka Dorbar Shnong Erpakon bad ka RN Sharma Hotel hynne ka sngi nyngkong ha ka por 12 baje. Ïa kane ka jingïalang la khot ban pynïasuk ïa ka shnong bad ka RN Sharma Hotel namar ka rai jong ka shnong ban phah mih noh ïa kane ka dukan hapoh ka shi bnai. Kum ban shu pynkynmaw, ka Dorbar Shnong Erpakon ka la rai ban beh krad lut ïa baroh ki bar jylla kiba sah wai bad trei bylla hapoh u pud u sam ka shnong namar ka jingshah pynïap uwei u nongshong shnong, Bah Kyrmen Lyngdoh Nonglait, ha u nongbylla bar jylla uba trei ha ka dhaba RN Sharma, kaba la jia mynha ka miet 11 tarik Jymmang. Dang ha ka 23 tarik u Jymmang, ka ophis u DC ka la lum ïa ka jingïalang wanrah jingsuk, hynrei kane ka jingïalang ka khlem poi shano shano ruh namar ka jingpyneh jong ka Dorbar Shnong Erpakon ban kynran dien noh na ka rai beh bar jylla. Halor ka jingkhot jong ka District Administration ban wan ïashim bynta biang ha ka peace rally, ka peace meeting, ka ban long ha kane ka por, ha kane ka sngi, ha ka 12 baje. Te na ka liang jong ka Executive Committee ngim nud shuh ban leit da ka jong ka bor. Da ngi khot ïa u paidbah jong ka shnong hi baroh, naduh ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa, ki tymmen ki san ruh kumjuh, ba da kawei ka sur, ba kaei ka rai kaba ngin leit ban ïakren bad kaei ka rai kaba ngin pynsngew ha ka bor jong ka district. Te da ka jingïashim khia jong ki paidbah nongshong shnong baroh kiba la wan ha kane ka step, ki la ai ïa ngi ka Executive Committee ba ngin ym leit shuh ban ïashim bynta hangtei, namar ba ngi la leit shisien ha ka 23 tarik, ki khlem ai kano kano ka rai bad ka jingpynshisha halor jong ki jingdawa jong ngi kum ka shnong. Te namar kata, kaei kaba pynlong ïa ka Dorbar Shnong ba kam shah ban leit ha kane ka sngi ruh, ka long ba, hooid, ki la khot hangne kiba nyngkong na ka Synjuk ki Rangbah Shnong, kaba ar ïa ki u Headman Secretary jong ka, bad ka Executive Committee jong ka shnong Erpakon, kaba lai ki khot ruh ïa u RN Sharma Hotel, bad kaba saw ïa i Shrimati Night Star Thongni, iwei i shop owner, land owner. Te na ka liang jong ngi kum ka shnong bad ka rai jong u paidbah nongshong shnong hi u ong ba haba u don utei u RN Sharma, uba dei uwei na ki nongwan ïalam nongbylla pathar hapoh shnong, ba kynthup ruh wat u Raju u nongpynïap briew. Te bad ruh kumjuh ba u plie dukan be-aiñ, ba u shong dukan be-aiñ hapoh jong ka shnong, mynta naduh 2021 u don, 2016 u don ïa ka NOC. Naduh kito kiba la dep ter ter pat um don shuh. U khlem shim na ka NOC kaba biang ruh na ka liang jong ka shnong. Te namar kata ngi na ka liang jong ka Dorbar Shnong, naduh ka 21 tarik bnai ba san 2024, ngi la ong ïa u ba sngewbha ba un leit suk noh sha la ka jong ka shnong, lane ha kano kano ka jaka kaba wan, ba un ym pynjynjar shuh ïa ka shnong ka thaw, namar ba da don ma u hangne, da u plie dukan biang ma u hangne, kin sa mih shibun ki jingkulmar. Ngin ym don shuh ka shong suk shong saiñ hapoh jong ka shnong, khamtam ki khun samla, ki khynnah ruh kumjuh, ki don ka jingtieng jingsyier haba u wanrah kum kine ki nongtrei kiba pynïap briew bad kumta ter ter. Te na ka liang jong ka Dorbar Shnong hi baroh kawei, ka Dorbar Pyllun kaba long ha kane ka sngi, da kaba burom ngi phah ïa ka jingthoh, ka jingpyntip sha i Additional District Commissioner ba in shim ïa kane ka jingpyntip jong ngi jong ka Dorbar Shnong Erpakon, da kaba burom ba ngin ym lah ban ïashim bynta ha ka jingkhot ïakren peace meeting ka jong phi ha kane ka sngi na kine ki daw kiba ngi la kdew harum. Te ngi don ruh ka jingkyrpad ïa ki bor ba dei peit jong ka district hi ruh ba kin sngewbha ban shim khia namar kane ka ïing ka sem kaba mad ïa ka jingshah pynïap. Ym ban shim khia ïa ki aiñ jong ka shnong ka thaw kaba ngi pynjari ha kaba ïadei bad une u nongpynïap briew. Te namar kata ngi kyrmen ba na ka liang jong ka bor district ba kin sngewbha ban ïarap lem ïa ka longkmie ki khun jong u Late Kyrmen Lyngdoh uba la shah pynïap dusmon ha une u bar jylla u Riewthrang Snam.